Wei unong aidut balan riup kundai snem gerta ula syak tinra hagawai ka kalithar kabadang yat stat ka bapaharai u Director General ka Assam Rifle kat ba kidang thmu banai chakat ling swin gohati kat kum ka khubor balayo lum laong bagani ka jingjia kalajia minta ka stab hagapor shpho ar pho aa halat ka office u Deputy Commissioner ka Ribhoi District bat namar ka jingpinher stat ka te ka kalithar kabadon yu number ML North Sun Y Lai R kabadeiru ka kali pahara kabalai kababot na diendu balanya do Shrikan SS jong ka DGR Secretariat Lajpor East Khasi Hills kalalai bentinra be yu unong aidut banyak da ka bicycle bala tip kerteng kum ujonga Bahadur Sunar riup kundai snem kerta nakashnong shang bangla hadu bo unda minsau jur katba udang thmu banjam na shiliang surok laong ru hadian bakate kathar kala tinra yu unong aidut kala leitpat bantinra sayo u divider hadu ba kataya khmat kala bathai sindan bat yu te yu ba minsaw la penkit marmar shanong ko civil hospital banyo ka jing sumar bakirki bat namar ka jing shitom ka bala khamjur la penkit no shanong ba shilong banyo ka jing sumar bapaka